Slem slem mynshuwa, ha shi lynter ka rud wahduid kaba tuid jai jai, ka don kawei ka ïing Hermitage, ha kaba uwei u nonghikai uba la tymmen bad uba stad u la shong bad katto katne ki khynnah synran jong u. La tip ïa u nonghikai na ka bynta ka jinglong discipline bad ka jingshemphang kaba jylliew jong u. Hynrei u don ruh ka jinglong kaba phylla bad kaba ym lah ban batai. Teng teng u long uba jemnud bad uba sngewrit. Hynrei teng teng u ju bitar kynsan halor ki kam barit. Ki synran jong u bun sien kim ju sngewthuh ïa u. Hapdeng jong kita ki khynnah synran la don uwei u khynnah samla uba dang 20 snem ka rta. U long uba kitkhia, uba stad bad uba minot ha ka jingpule. Ha kawei ka sngi katba u dang shongkai bad la u nonghikai, u nonghikai u la bitar kynsan namar ka jingbakla kaba rit bad u la ong, "Phi long uba jakle. Ka jingim suk tang ha shi jaka ka la pynlong ïa ka bor sngewthuh jong phi kaba tlot. Ka jingtip kaba shisha ka wan na ka jingshem, na ka jingeh bad jingïaleh. Lada phi kwah hir hir ban tip ïa ka jingshisha, phi dei ban ïaid sha ka pyrthei." Nangta da ka sur kaba kren tyngeh u la hukum ïa uta u khynnah ban mih noh na kata ka Hermitage bad u la ong, "Khie leit shang sha ki sor bad ki shnong. Pule ïa ki jingthoh scripture hangno hangno ba phi ïoh lad. Peit bniah ïa ki briew, mad ïa ka jingim, bad wat wan phai biang haduh 12 snem. Ynda phi la wan phai, wan phai biang na ka jingstad kaba phi ïoh na ka jingim, ym tang na ki kot." Uta u khynnah samla u la dem bad nguh ïa u nonghikai bad u la leit noh ban ïoh jingshemphang na ka pyrthei kaba ïar. Haduh 12 tylli ki snem kiba jrong u la ïaid shangkai sha kylleng ki ri. U la ïakynduh bun ki pokir riewstad. U la im hapdeng ki nongshong shnong bad u la sakhi ïa ka jingkmen bad jingsngewsih, ka spah bad ka jingduk, ka jingleh isynei bad ka jingleh donbor. U la ïakynduh ïa ki briew kiba sbun bad teng teng ki runar kiba pyrshang ban lute ïa u. U la lum ïa ka jingstad katba u lah. Hadien 12 snem da kaba ngeit ba u la ïoh ïa ka jingstad, u la leit phai biang sha ka Hermitage. U la nguh ka khlieh ha khmat u nonghikai jong u, u la ong, "Ko nonghikai, nga la shang kylleng sha jngai. Nga la pule bniah bad nga la mad ïa ka jingim. Nga la shem ïa ka jingstad." U nonghikai tymmen u la peit jemnud ïa u bad u la kylli, "Lada phi la shem ïa ka jingstad, te to ïathuh ïa nga, mano ba long u kpa jong ka pop?" Uta u synran samla u la kyndit, um pat ju ïohsngew ïa kum kane ka jingkylli. Hadien ka jingsngap jar kaba katto katne por u la shu ïeng lyngngoh. Haba la ïohi ïa kane, u nonghikai u la ong da kaba jai jai, "Phi la ïaid shang pyrthei haduh 12 snem bad haduh mynta phim tip. Leit biang bad wat wan phai tad haduh ba phin da shem ïa ka jubab." Hapdeng ka jingsngewsih hynrei bad ka jinglong uba kohnguh, u khynnah u la mih biang sa shisien. U la sdang ban ïaid kai biang lyngba ki shnong bad ki sor. Hadien ba u la ïaid bun sngi, ha kawei ka sngi u la ïaid lyngba hajan kawei ka shnong rit bad u la sngew sliang um. U la ïohi ïa kawei ka ïing kaba don hajan bad u la pan um. Kawei ka kynthei ka la mih bad ka la tyrwa um ïa u, ha kaba u la dih ryngkat ka jingsngewnguh. Haba u la kylli ïa kata ka kynthei ba ka dei ka ïing jong no, ka la jubab jai jai, "Kane ka dei ka ïing jong nga, bad nga nga dei ka thei die met." U khynnah u la kyndit. Ka khmat jong u ka la kylla dur. U la pyrkhat ha lade, "Nga la dep dih um na ïing jong ka. Kane te ka jingbakla kaba khraw." Ka kynthei ka la ïohi ïa ka dur khmat jong u kaba kylla bad ka la kylli shano u mut ban leit. Uta u khynnah mong u la ïathuh ïa ka shaphang ka jingkylli jong u nonghikai jong u bad ka jingwad jong u ïa u kpa jong ka pop. Ka la rkhie rymmuiñ kum kaba sngewthuh ei ei. Nangta ka la kren ïa u da ka ktien kaba jem, "Phi i kumba phi la thait, balei phim wan rung shapoh ïing bad shong thait?" Uta u khynnah u la kam shadien bad u la jubab, "Nga long u mong, ngam lah ban rung ha ka ïing jong ka thei die met." Nangta ka la ong ïa u, "Lada phi wan rung hapoh bad shong thait, ngan ai san tylli ki tyngka ksiar." Ki kyntien ki la ngam ha ka jingmut jingpyrkhat jong uta u mong khynnah. Wat la u la kyntait lut ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei kum u mong, Hynrei ka jingpyrkhat ïa ka ksiar ka la ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u. U la pyneh shiphang, hynrei hadien da ka jubor u la mynjur. U la rung shapoh ïing jong kata ka kynthei. Kata ka kynthei ka la siang ïa u shliah bad ka la ong, "To shong shiphang bad ngan shet jingbam na ka bynta jong phi." Uta u mong khynnah u la kyntait biang bad u la ong, "Ngam lah ban bam ïa ki jingbam ba la shet da ki kti jong phi." Ka kynthei ka la kren da ki sur kiba jem ïa u. "Lada phim lah ban bam ïa ki jingbam ba la shet da nga, te shim katto katne ki jingshoh na nga bad phi lah ban shet hi ïa ka jingbam bad bam ïa ka. Bad lada phi leh kumta, te ngan ai sa san tylli ki tyngka ksiar na ka bynta kane." Ka jingpyrkhat jong u mong khynnah ka la sdang ban kheiñ ban diah, bad suki suki u la mynjur. Hynrei namar ba u la thait, bad um sngewkwah shuh ban shet jingbam na ka bynta ïa lade. Haba ka ïohi ba u mong khynnah u la ithait bad u la sngew salia ban shet jingbam, kata ka kynthei ka la kren biang ïa u da ki ktien kiba jem. "Phi i kumba phi la thait palat, to shong thait khyndiat. Ngan pynkhreh ïa ka jingbam na ka bynta jong phi. Yn nai pynjynjar ïa lade bad wat khuslai than ïa ka. Kam don jingma ei ei ha ka. Bad lada phi pdiang ïa ka jingbam ba la shet da nga, ngan ai sa san tylli ki tyngka ksiar ïa phi." U mong u la sngap jar shiphang, u la ïaleh hapoh lade hi. Nangta khatduh u la pynjem bad u la kohnguh. Hadien katto katne por, kata ka kynthei ka la buh ïa ka jingbam ha khmat uta u mong. Hamar ba u mut ban bam, ka la kren ïa u da ki sur ba jem. "O mong, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga ba phi wan bam ha ïing jong nga. Ngan sngew ba ngan kham khraw shuh shuh ka jingkyrkhu lada phin pdiang katto katne ki jingbam na ka kti jong nga, bad na ka bynta kata ngan ai ruh ïa phi sa san tylli ki pisa ksiar." Ha kaba nyngkong u mong u la kyntait, hynrei ha ka khyllipmat ba ka pynmih ïa ka kyntien sa san tylli ki pisa ksiar, u la sangeh ban kyntait bad u la mynjur. Ka jingmut jingpyrkhat jong u ka la sdang ban kheiñ ban diah biang. 20 tylli ki tyngka ksiar, katto ka la biang ïa nga. Ka kynthei ka la shim shitaw ïa ka jingbam ha ka kti jong ka, bad ka la rah ïa ka sha ka shyntur jong u mong. Katba u mong u dang ang ïa la ka shyntur ban bam na ka kti jong kata ka kynthei, ka la pynhap kynsan ïa ka jingbam bad ka la ai eh shithap ïa ka ngap jong u. Da ka jingkyndit bad jingbitar u mong u la kynhied. "Kumno phi nud? Nga dei u mong. Kumno phi nud ban thap ïa nga?" Ka kynthei ka la ïeng jai jai bad ka la ong, "Kato ka dei ka jubab ïa ka jingkylli jong phi." Nangta ka la batai, "Nyngkong phi la kyntait ban rung ha ïing jong nga, hynrei na ka bynta san tylli ki tyngka ksiar phi la kohnguh. Nangta na ka bynta sa san tylli kiwei pat ki tyngka ksiar phi la pdiang ïa ki jingshoh na nga. Bad nangta sa san tylli ki tyngka ksiar phi la mynjur ban bam jingbam ba la shet da nga. Bad mynta phi la khreh sa ban bam jingbam na ka kti jong nga. Khyndiat pa khyndiat ka jingkwah rhah jong phi ka la nang roi, bad khatduh phi la klet noh ba phi dei uei." Kumta ka pop ka sdang. Lyngba ka jingkwah rhah jong phi, ka la pynlong ïa phi ban sdang leh ïa kiba rit kiba ïaid pyrshah ïa ka jingïatiplem jong phi. Ha kaba sdang ki i kum kiba rit, hynrei kawei pa kawei ka pyntlot ïa ka jinglong jong phi, haduh ba phin ym ithuh shuh ïa kaei kaba dei bad ïa kaei kaba lait. Kumta kane ka dei ka jubab ïa ka jingkylli ka jong phi. Ka jingkwah rhah ka long u kpa jong ka pop. Ki ktien jong ka ki la tangon ïa u kham jur ban ïa ka jingthap jong ka. Ha kata ka khyllipmat u la shemphang, ym lyngba ki kot ne ki jingpuson pyrkhat, hynrei lyngba ka jingtlot ha ka jinglong briew jong u hi. Da kaba pyndem ïa la ka khlieh namar ka jingsngew lehraiñ, u la leit phai biang sha la u nonghikai. Haba u la dem ha ki kjat u nonghikai jong u, u la ong, "Ko nonghikai, nga la shem ïa ka jubab. U kpa jong ka pop ka long ka jingkwah rhah." U nonghikai u la peit ïeit ïa u bad u la ong, "Mynta phi la ïoh pdiang ïa ka jingstad ym na ki jingthoh, hynrei na ka jingim hi." Bad ha kata ka khyllipmat uta u khynnah synran u la sngewthuh ïa kaei kaba ki 12 snem ka jingleit shang shnong kai jong u kim lah ban hikai ïa u. Lada ngi peit ïa la ka jong ka jingim, ngin shem ba ka thma ba shisha ha ka jingim kam dei shabar, ka don hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hi. Ngim ju duh noh ïa ka bor synshar lade shisien duh. Ngi duh ïa ka suki suki lyngba ki jingleh kiba rit. kiba wat lada ki long pyrshah ïa ka jingïatiplem jong ngi, hynrei ngi pyndem. Man kawei ka jingai daw, man kawei ka jingpynshoi, ka dei kawei ka sienjam ban jngai na ki jinglong ba kordor jong ngi. Ka jingkwah rhah kam pynjot ïa ngi shisien pynjot, ka pyntlot ïa ka jingsngewthuh jong ngi nyngkong. Lada ngim lah ban teh lakam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki jingkwah brai jong ngi kin teh lakam ïa ngi. Ka bor ba shisha kam shong ha ka jingnang jingstad ne kyrdan, hynrei ha kaba synshar ïa ka jingmut jingpyrkhat, shuwa ba ka jingpynshoi kan synshar ïa ngi.